Myntri Rangbah Conrad ke Sangma, ula pynbna hakini ki bnai banwan. Arpenyo ngut kines kinek Trei Sha Japan, sapu-sau Sha Singapor bat sanpo ngut Sha Bilat, haka jingkren jong haka iakynduh ki nongaikam bat ki nongwad haka arpun riu tarik Naitung bala pelong Tura. Ngulong begini ki jaka Trei baka sorkar Jylla kala pynbeit bat ki sorkar jong kitei kilong kiba shngain bat kiba biang nadong shadong ban Trei ban kata. Ulay hu da kamen sim ka bakamen ba arngut kines na Meghalaya kila leit Sha Japan kisuk kisan bat kitei ki kata da ka jingkren bat jing shngain ha kategori ulong. Ulong ru baka jing dawa bat jing don kami kines ha ki babun kiri kalong ka bajur haduk kata. Ula pinpau ka jing ang ngut ban pa Trei Sha bari duna shi hajar ngut kines ki ban yok katulop duna ya ka shi point sanpo lak tingka shi benai. Kani ka bainong kan kentiu ya ki ying kisem bat wat di ka Jylla hi berok ka wei ulong. Ulong baka sorkar kandang hikai bat penkre ikisamla ka Meghalaya ban long ki batbet ha ki jing Trei jing kata babun jaj kenang bikin yo ya ki kam ki jam.